Kene kade jingja ka basir khai bat ka basosi ka balaja hari lum Chhattisgarh mata kasingi ka khatsau tergi yong arjar penriu ha bakawe ke jing the ka bajur kalaja ha kawi karkhana bisarding ka powar plan ha ka distrik Shakti dalada pikwa bantip kamria sasngap ya kene ka video hadu manakut barwat kalero ban share like ban subscribe kumju ya kana ka channel kenapa video ya ki news update ban sawan hadu menta ki pulit kila pensai ba hadu spongut kinong trei kila khlatasan na kana ka jing bethai palat ya kasau pongut ki weipat kila mensau jur ki babun na ki ba mensau kila syakta na ka jingshit ka bajur jong ka jan hauding lane ki dekhot nar ki bala bethei ki bor penia distrik ki sengaus ir badang don kato ka nengut kinong trei badang saku thapo ki dekhot tiar ki bala ing ki bala ban khlem hadin ka jing bethei ki kenhun SDRF bat ki pulit kidang trei stom banti barwat benia ya ki basakut la penkit ki ba mensau haki hospital ki badon ha Shakti bat ki badon hajan kanong ba Bilaspur banyo ya kijing sumar ka babnia kadau kijing bethei wala kijing tokit kadang ya la suba ba kene kijing bethei kala bandei namar kijing bethei u boiler lane kijing mi palat put ka pressure hapo ki tendong jenhau kene ka karkhana kadai ka karkhana bisarding ka bapnia daki kenhun private bat ka sorkar kala hukum ban penlong ya kijing tokit ka babnia bantip lada don kijing ken sting ya ki kendon jingada Chief Minister jong ka Chhattisgarh ula panpau ya kijing sosi ka bajeliu bat ula kular ban ai jing erap sya kilong jing jong kitu ki balaklat bat ban penbiang ya ki jing sumar na benta jong kitu ki ba mensau